Kalami kejing persyak ni gibor senong bang lum soping hadin bala kenok bakaladun kejing temu ban bu jaka berat nyut lane ka Martin hapo uput usam jong kate senong da ka bang lum dak khla. Kumtai ki noilam senong ba kumju ki pai ba nong senong ka bang lum soping kum kadak ban penpau jing persyak kate kejing temu. Kila khot da kejing alang ha ka pratrik unai lor aja apulai ba hadin kata kila pelong da kejing pai ba hadu kate jaka ba temu bu ka Martin. Kapalai poi ban simenta langru dagi nong song snong na kamera ibare pentha kaba hamar senda ba dagi jaka branyon harin kat da kabara dagi plakat ban persya namar ka jingtmu bu jaka branyot kan kta ika ko ikya jong nong snong kalum so ping ba kumju ru sa nong snong ka kamera habla poi dagi jaka batmu bu Martin la syam bagi officer na Khasi Hills Autonomous District Council kibana katna Solid Waste Management Cell bat ki officer na katna State Pollution Board ba kumju ru ki noilam snong ka snong bang lum dai khla kledon lupa ha kate jaka na ka benta ka jingjurep ya kate jaka bat nyon ka bana kali ang ginong noilam snong bat ki pai ba nong snong ka lum so ping ki bai sim benta ha kate ki jing ya pai ba ha be kren be kite ki he officer ki lapan pau jing persya ya ka jing tmu ban bu ya kate jaka bat nyon ha kate jaka ba dawaru ba de ban pensange sisndon ban bu ya kate jaka bat nyon na kaliang uba base ma deputy secretary ka KJDC uba deiru secretary jong ka Solid Waste Management Cell haba kren bo nolum khubor lai thu ba kate scheme ka dei ba ai na MDC ka umrai constituency ba rang kan sai kharbuki ka bawat katnat jong ka Solid Waste Management Cell ru kamdon jing tep ba habal jurip la syam ba kate jaka nyot ba karukom snaya ka kamlong ka babet ka babyang kumba ka dei ban long katkum ki rukom start sayan ki ba menta la ne karukom scientific kumtala pan sange na shwai ketika jika bernyot bat an saya kan banetai sani bha bat ki he ke district council ki badi pe ya ketika benta na kaliang orang basnong kalum seping bang uba ham jengai hing ulai thu ba ya jing te ketika jika bernyot kasnong kamdan jing te be ru em relasiwan ban te jubor da kador snong lum dai khla ka baulo ong ru habadan kanu nu ka kampun roi bon ling ba gitnat bo fer jong sarkar ne jong ka KJDC ka judai ka rukam bakin pentip badon suwa kanya kan bakadar basnong ringkat bagi nong snong omban sulet lendan ne yai light nalor kasnong na kaliang unong lum kubor habaula persang ban sim jing kren na orang basnong kalum dai khla bang halo kate jing tmu ban bu kate jaka banyot ha kate snong halum soping bang na kaliang ju klem tre satya ban kren ai halor kate phang bat na kaliang dungi gador basnong soping ha ka jing sisang ye dei sisnong kalum dak kela bat ka lum dropping ye dei kaju hak jing sya lada ki nong yalam snong jong kalum dak kela ki kulai ban mi skmat ban pentip lam yangi ba nakaliang jungi ka dorbar snong lum dak kela ni themu kumta nakaliang ka dorbar snong lum shopping pisau kumno lane ngin ye pelang ye ka jaka hano ban ya biang lang ban lak ban kta ye poi ba nong snong kat ba hadin bangila pha agistiro nakaliang ki kim patia we dan nakaliang jungi mentak sngi ye don mapi nakaliang jungi ngila yelum ngi poi ba nong snong kumne kum mangilang te ngilayo unwan sakilang hakne kapor nagalyang jumpai ban snong hakmat jong gi officer baro na dilang district council na dilang ju pollution te ngakramen scam magana kakam nakabor ka jongpi nisane api hak jing start ka jongpi ba ya mentahi kene kakam kam dei su banya chikmat kadai ban sange no isndon dorba snong ni la faru kasti sekalum dak kla bakin sange swab ni ne penbek andrei nagalyang gajuki kim sengapi kim patiaw kisdang mi kene jingte hadin bangilayo ju kistina ket se disiru yo ma sange swa andrei ka jingte ni ka yat bek dan nakaliang jungi hi hang kani kadi kang tisnong ngi sar kani kaban mi sablok dan nakaliang jungi hang ne markmat ngedon lang baro ngajubu ka jing kerpat sapi ibadai pet badai kimi ya kane ka kam ka skim ka balawan na po ka district council ba nakaliang ka dorbar snong jungi hi la kadai ban poy hakano no kalentir nakaliang jungi ini yang baik ban persa awar ngani mar kadai kal tisnong ka jungi bat hang ne hanang sar pilek gidon gilong kinong snong ka jungi ya manta cisna marsna ngangit skam ba kane ka jaka kanum don jikta ye nrei ngin hapan pakat na banta kilong din gilman din gijungiru kali tangkata hisar na kaliang kador basnong jungi ya kaskim kawan na KJDC nyim persya nrei ya location na kaliang kador basnong jungi nyi persya angkata he sa tengam su thu su thau kata kamarten kadai ka ba ka government ka mud banwan bu ne kadai kamarten ka jong briu shimet ne jong kano kisnong ne nrei habang ala keli ngasu thu ba kadai jong katei kadong lum dak khla kadai jong ka boh rembong hi te habang aperkhat nga sngodom halade ngaong ba ka lum dak khla
kalum shopping kadai ka ju ka banang kong le kadai ka ni ka lum shopping kadai ka shnong ka ba kalong nangkong ka school kadai ni ka hospital ro kadai ni ka office jong ka PWD ro kadai ni te kino ru ki ayu kidai ka banang kong kadai ni te ka nakata ka daw ngayo perkhat ngoong nga sngudom hadu kata-kata suong bangabit lada day nga kabastan ngoong nga ngam syong thaj ai ku blai pi baro bang istu na chbun bang yami gumne ban pen iya ka jing renti halor kane ka phang ka ba kane ka kini ki nong kit kam jong kane ka dor bas tong jong ki shimi ka jing kit kle ka ba kya sha ka balong na ka benta ka lawai jong kane ka dong ka area ka jong ni na bar ngisung thu ngiyo il tel peleng nang tay na ka marten tay mo wa lang ikan mau machwa ba ka itu ka para uyu para urobat karsiyang kato ka kantay walang minister itu kaong baka sma kalong ka sma ubi kaong kato ka kam sma ubi katay ka marten ndring ngintang suyay lang tinong to ngila sutu ban hapset kmot yang inubun kitian ya katan ring aga jing ro ka jing pertu ya pi baro ba pinya chakmat banginget ba ublay un kersan un irap yang nakabata pangi perkhat nam tak imlang kasalang kabaha kamiat jong kasno kataw bat kalaway ki kun ki ksiu ki jung hadian habut ada kene kanwan banlong sisa kumta kemut kan kta ya ka jing kot ka jing khya kam tami kitu ki bidon sajan jang ta ka jaka ka bakit tumuban shinai ka tang kini kitian bakan để nghi sngau ba iwan ban lam sngau je klia so je bo am ba wan the nyon ni yi stai ke de ko bam ko di ka ba toy lam ni de bat ko sum ko sai ro bang jo ba wan lam ka toy la so je klia je bo am de the nyon lam ni kamut ko ka batut nang ne ka lik sasnong jong piru ha ka wan lam sum sai ka ngele lam te hatula da bu igane jaka brat nyut hang ne ka be nam ko jing sma sasnong jong piru ka be be ka oi ka ja clear along ka tuit je klia ro ka tuit lang ba ka bang iba mi di in sma ro ka wan ni ka be pidai bas song sunang hapo ka marade Mungkin namar gani ka plan gade ka scheme gade na ka MDC scheme. Nde hana galen ko office pada long kala sia hana galen ka scheme jong MDC nde kum gidi ki jaka gade banwan kindan ka solid waste management cell jong dis council. Injin kala wan sa sanangi kala gani ka benta kala pher kum begen. Mar ka waste management cell ngidan pollution control board kum ki member advisor ki ban yarap ngi hakani ka benta kan. Nde gila na kalen ka sel kam dan jing tip ta hadin pada ba gila yo jing tip yo komplain na ki room shopping na rong basong room shopping ba na deputy commissioner bila tho sangi tingi haka lingkong hingla tho hi jaga CWD department jo office ngang ba ni pha ban pusange sing ni ka kam ba numpat pentre na mar ka sel ka di ban wan khmi ban pe chwa ka ni inspection ba gila bu ko menta ka si kan tem dang i dawan pe menta sing i ba kini ka ban yele kini ka benta kam pat ilong na mar kam nong kam pat don kata ka ban yakren bangin le hata ka rukam ba na beta kata ka ban sapret ikinyut hapo kisnong kitawin kita kadang ngi nang leng ka office ngi ngila ong hi ka yu bangin pesange sai kini menta ini song hi bliang boro arsnong ini pe kumno ban penwan sakmat ban wara kata ka jingkoi ki su pa po snong ka menta nang ni sakmat daga ni ka kam ina pasti sa ngina pasange kumbang iya kane ka jing tei menta abang inu job ki wi ki jaka brat nyut kamlong ka papaka te hatu ke instruction la ne ka jing pha na ka dis council ka de da kumni ne da kumno ka plan ka de sa pila an patai pnia em kata kawan ben na ka jing na ka simen na MDC scheme bet khaman na ka dis council pi ka scheme MDC ke wan be ge ai contract be siki pa ba hasnong tu tre hi usnong ni ka benta te hende engine na kelawan kenjok tin ngi ngilap kani ka kanum poi hadu kani ka benta ba ngin wan ban jurip na ban yadon kata ka jing ya persian ki snong go babarjan kan ende kani kalau slom be ka scheme ba MDC ya ka snong rum dai klahi te kiru kilo spentre be kam go jing bathan office mar ki sambatai kata ka work order kam nong sai ka i ka ban sna kan de hangta ki ka sami ki jing ya me em hana benta kani ka kam benta kini ban ka bari de bagini ki kam na benta ka khoi ka suba benta kini masna ki jaka the nyut ki jaka lum nyut nei iladon ka jing yalang hapo office hi bangin thoch ki MDC bara khoi bala da ki don kum gini ki scheme ba ki mun mang ki de ban pentip sha sangi khanang ba ka kam gani ai be kanumi kum gini ki jing grumar kum ne kan de hende lada MDC wa ai ka scheme simet hi dada umdadan kami ban betip ingi lambar dada ki footpath ki kam dadan kam bani ana ta sel kam tam kini ki kenja ga bolong gi na benta ka khoi ka suba na benta ka ka kia benta ni kam ban thenyut ka hab bani ana kan po ka se kan nang ni sakman ngi sapet mi ka notification sa ki MDC bar khoi ngin a gi jing tho saki wala da ka don kinu jing sina ki be de begini ki benta ka ban lum ban the yunyut ne da benta ka jaka thenyut kin hab ban pentip sa ka sel khanang ba
kasel kan seperkat kumno bah niat sekhmat kan ka kam kan nomor menta sumang menta I kam himang ne si paulak ne khasan lang kanum long te nomor kan ka kam project ka bahaya terkadang ni haban song ni perkat bah tenang ni ngiru gila si perkat hi bangi wan ta si bangi sotu bakadon kata jing ya ujuan ka we kaleng kasnong ting man sing ngi le biang office ngin ra ka report ni song bor local MDC barngi sa ongi iru ngin kerpat local MDC ba in lumi gini girong basnong bro arsnong ini keren punya suatu bahaya ki ingin kebentar ke bangin dalek nang ni sakmat ki lada kalong ne kamlong ru ngi sepe hadin kata jingelang bin salong berapa gini ki berapa tidak wasnong jembro atlik snong lum sopke balum dai klar kat bi lokal MDC berapa Bun ya ki officer belawan na kaliang jong ko pollution boot bat na kaliang jong ka district council kumju ru ya ki pai ba nong snong ba na kaliang jungi ni layo bani keren sani bat ki officer bidon hang ne bat ki lakular ba kin pen sange no shwa ya kene kakam kat bom pat yo rai da kumwe na kaliang ka dorbar snong jungi bat ngi ginong yalam jong ka snong ngi kemyo jing tibi habai dei bat kene kakam ka ba kaluk snong lum dai kala kala temu ban sna ya kene ka jaka te nyot hapo kene ka jaka Haka bayade bat kajingta na kabenta ginong snong kidon ginong snong ki basa hang ne hajan pilih I kumbang ilewan nang tu tekumba tang si kilometer kamdon na kane ka jaka kamut ya mentah si puar kamut kane ka jaka tenyut lada kithe kamdon jingta andre hadin kumba sausnem sansnem hadin unyut na kate ka jaka kin wante angne kan sami ka jingsma ka jingtala katkum kane ka RTI ka bangil ayo na kaliang jong dikursil ba ka jingsna kalong hi tang kaba la Shute la kate kumba the mangi hapo ying posem nomor ba kamdon ga jingthang kamdon ga jing teliat mesin kamdei bersana kata ka scientific ha kane ka jaka tana kaliang jungi ke borsnong ngil ayo ya karai mentak sngi ha baidon lang ini ke besar na kaliang jong ka pollution boot ba kin persange suai kane kat ba ngimpat yo da wei pat karai ya kat ha baidei bakata lada kisna ka baidei pat ka te ka juk thmai ka scientific ba nalo habide bakataru nakaliang jungi kum ka dorbar snong nyin hap ban yakren sani bha bat pai bat nong snong yo ba ka snong jungi kampat kut ke jing he tang ne yo gidon basong ying hang ne hang tu namar ke hajing kerdu ke jaka kamdei ke besuk ya gi pai bat nong snong bangin suong ba ngin su pediang ne ngim pediang ya kata ngin siap ya ka puar ka ba nakaliang juga control pollution control boot bakin sai ya ka kubur sha ke snong ke jungi hak baide bat giskim gi bawan na kano ka department hapo ke snong kamtam yangi hangne kemut habede ngidon arngut kirang bak snong habede belum dak kela kintip igilum dak kela ya giwe gi skim kum footpath gi sisi meterbul long kayat la kajong habede kum kini gi skim aka jingsha kandai bandon ka suwa ka public hearing na banta jungi arsnong kamtam namar ba ngi dei kiju hi aka jingsha tambah namar ka jinghe jingyar gusnong ngila phya no arbenta arngut kirang bak snong dan naga liang ka jungi hi ha bede hi hapo lum soping deng muladiwan footpath berit berliang pa bat snong ken hap ai ka jing petip sakaliang jonggi rang bak snong lengba na ke kawan kane skim kane skim kalawan na kaliang jongka district council lengba u MDC bodon burom ujungi